Ko hynmen ko para, ha kane ka step nyngkong jong ka taïew, nga dap da ka jingkmen ba pdiang burom biang ïa phi sha kane ka jinghikai kaba ngi leh man la ka taïew. Bad mynta ka sngi dei ka sngi nyngkong, ba nyngkong jong u bnai ba khyndai. Te namar kata nga pdiang burom ïa phi da ka jingkmen, ka jingdon jong phi ha kane ka jinghikai niam ka ai mynsiem ïa nga, bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa phi ruh. Te namar kata ngi pynbud da kaba ngi duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sa jar nguh ïa me Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, ba me dang ri dang sumar ïa ngi, ngi la poi mynta sha u bnai ba khyndai. Phra bnai ba la dep me la kyrkhu ïa ngi, dang koit dang khiah, dang im dang ïaid, dang khih dang ksar. Bad mynta ka step Blei, kwah ban ai kane ka jinghikai niam kaban long ka jingmyntoi ïa ngi, te sngewbha hikai ma me ïa ngi, bad hikai ïa ngi ban sngap ïa kaei ba me hikai ïa ngi mynta ka step. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Nga kwah ban pynbud ïa hadien ka jingduwai da ka jingpule na Gospel jong u Mathaios lynnong 25. Nga khot ïa phi ban ïa sngap sngewbha. Ka hima bneng ka syriem ïa ki 10 ngut ki theisotti, kiba la shim ïa la ki sharak bad ki la leit shaw ïa u nongleit kurim. San ngut na ki ki la long kiba bieit, bad san ngut kiwei pat ki la long kiba stad. Kiba bieit ki la shim ïa la ki sharak khlem umphniang, katba kiba stad ki la rah umphniang ha la ki jingdiang lem bad ki sharak. U nongleit kurim u la slem ban wan. Kumta ki theisotti ki la sdang ban kohnguh samthiah. Ynda shiteng synñia la don ka jingpyrta, u nongleit kurim u la wan, ale leit tan ïa u. Ki theisotti baroh ki la khie thiah bad ki la pynkhreh ïa la ki sharak. Kiba bieit ki la ong ha kiba stad, ïa ai umphniang lem seh khyndiat, namar ki sharak jong ngi ki la lip. Em em, kiba stad ki la jubab, ïoh ym dap ïa phi bad ïa ngi. Khie leit sha dukan bad thied hi. Ïa lade, te kumta katba ki dang leit thied, u nongleit kurim u la poi, bad ki theisotti kiba la khreh ki la leit rung lang bad u sha ka jingkhawai, bad ïa ka jingkhang la khang. Hadien la wan poi sa kiwei pat ki theisotti, ko Trai, ko Trai, shah ngin rung. Ki la pyrta, ngam ithuh ïa phi, u la jubab u nongleit kurim. To sharai namar kata, naba phim tip ïa ka sngi lymne ka por. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para bad paralok bad ïeit ba sngap ha kane ka jinghikai niam. Nga kwah ban ai hikai niam mynta ka step na katu ka jingpule kaba ngi ïohsngew mynta. Ba kren na ngi shaphang ar kynhun ki briew. San ngut kiba stad bad san ngut kiba bieit. Lane san ngut ki theisotti ba stad bad san ngut ki theisotti kiba bieit. Ha kane ka juk kaba mynta ngi ïohsngew ïa ki kyntien ba ki briew ki ong, o uto u briew, kata ka briew, ki long kiba stad. Uta u briew u long ba stad ha ka treikam treijam. Uta u briew u long ba stad ha ka pule ka puthi. Uta u briew u long ba stad ha ka jingpynïaid ïa ki kam ki jam. Kaei kata ka jingstad jong uta u briew? Namar ka jingtrei jong u, namar ka jingai sap U Blei lehse ïa u, namar ka jingtrei shitom jong u, ba u la ïoh ïa katu ka jinglong ba stad. Khlem pep U Blei uba ai katu ka jinglong stad, ba stad. Bad da kata ka jinglong stad jong u, ka la ai jingmyntoi ïa ka jingim jong u. Lane ïa ka, da kata ka jingai jingstad U Blei ka long jingmyntoi ïa ka shimet, bad ka long jingmyntoi ïa kiwei de. Ba bieit phi ïohsngew pat hateng hateng jingong ki briew, uto u briew u dei ba bieit, kato ka dei ka briew kaba bieit. Bieit ha ei? Bieit ha ki kum kita ki kam treikam. Bieit ha ka jingmut jingpyrkhat. Bieit ha ka lehse wat hapdeng ki jing, hadien ka jingpule puthi ka jong ki, ki dang long ba bieit. Kaba mut kim shym la pyndonkam ïa ki sap ki phong ba la ai da U Blei, Blei ba la thaw ïa ki, ki la long ba bieit. Te namar kata mala mala kyllum, kato ka dei jingbatai shaphang ka jingbieit ba ngi ïasngewthuh baroh baroh. Te kaba nga kwah ban batai ka shaphang ka jingbieit bad ka jingstad na ka jingpule mynta, ba sngewtynnat haduh katta katta. San ngut kiba stad, kiba ka gospel ki ïathuh ïa ngi shaphang ka jingkhot ïa ki ban ïoh bynta ha kata ka jingkhawai, kata ka jingkhawai shongkurim, ha ka jingwan u nongleit kurim sha ka jingkhawai. Kiba stad katkum ka jingthoh, katkum kane ka gospel ba ngi ïohsngew mynta, ki kiba stad ki dei kito ki briew kiba leh ïa kaei kaba ki dei ban leh. Peit kito ki san ngut kiba stad ki la tip ba u nongleit kiew u wan ha ka por miet, ki la ap, ki la khreh, ki leh ïa kaei kaba la kwah, kaei kaba kita wai ki ban leh. Kita ki dei kiba stad. Kaba mut ruh ki dei ki briew kiba tip ïa la ki jong kamram. Ki briew kiba tip ïa la ki jong kamram katkum kane ka gospel, katkum ka ktien U Blei, ki dei ki briew kiba stad. Ki dei kiba stad. Ba kata ka jingstad jong ki ka dei ruh ka jingleh jong ki ïa ka mon U Blei. Ka mon U Blei. Ngi pule kitab sha ki nong Hebru 10:7 bad 9, kaba ong kumne, hangne nga don ban leh ïa ka mon jong U Blei. Ki briew kiba stad ki dei ki briew ba leh ïa ka mon, ka jingsaiñdur, ka jingkwah jong U Blei. Te ngi ïohsngew mynta na kito ki san ngut kiba stad, ki dei kiba leh ïa kaei kaba U Blei u saiñdur ïa ki ban leh. Ki la kheh, ki la khrum, ki la sharak, ki la khreh, la kum phniang, bad ki ap ïa uta u nongleit kiew, wat hapdeng shiteng synñia ki leh ïa kaba la duwai ïa ki. Kaba mut ki leh ïa ka mon jong U Blei, U Blei u ïarap ïa ki ba ki la pyndep hok, te ki dei kiba stad. Mano kita shuh shuh kiba stad katkum ka ktien U Blei? Kiba stad ki dei ki briew kiba tieng burom ïa U Blei. Te bad namar ba ki tieng burom ïa U Blei, u don ryngkat U Blei bad ki. Ka jingdon jong U Blei ryngkat bad ki ka pynlong ïa ki ban long kiba stad, ba ban leh ïa kaei kaba U Blei u saiñdur na ka bynta jong ki. Ngi pule kitab Sirak lynnong ba nyngkong 14. Ka ong kumne, ka jingtieng burom ïa U Blei ka dei ka jingstad ba nyngkong jong u briew. Ka sdang ka jingstad jong u briew na ka jingtieng burom ïa U Blei. Shuh shuh ka shai kdar bha ha ka jingbatai jong u Job, ne u Job, lynnong ba 28, 28, u ong kumne, ka jingtieng burom ïa U Blei ka dei ka jingsdang ka jingstad jong u briew na ka briew. Ba ka jingïehnoh ïa kiei kiei bym long, jingïehnoh ïa ka jingduna jingbakla, ka dei ka jingsdang ka jingshemphang u briew na ka briew. Peit, haba ngi sheptieng ïa U Blei, ngi tieng, ngi ïeit ïa U Blei, ngi ïoh jingstad. Ba lada ngi kum leh bakla, ngi leh duna, ngi don ka jingduna ha ka jingim, ngi ïehnoh ïa kita jingduna jong ngi, kita ki dei ki jingshemphang jong ngi. Bad haba kumta ngi ïoh ïa ka jingstad kaba U Blei u ai ïa ngi, te ngi long ki briew kiba stad. Katkum kato ka gospel ba nga la pule ha phi, bad katkum ka ktien U Blei, ki briew kiba stad ki dei kiba leh, ki dei kiba trei shitom. Trei shitom. Hadien ka jingleh pop jong u Adam bad ka Im, U Blei u la kynthoh ïa ki. Hap trei shitom. U Blei u la sneng, u la mai ïa u Adam bad ka Im, lane don ka jingong ruh ba U Blei u la tim ïa ki. Naduh mynta phin ïoh ïa ka bam ka dih na ka jingtrei shitom jong phi. Ki briew kiba stad ki dei ki briew kiba trei shitom ha ka jingim man la ka sngi jong ki. Bad haba ki trei shitom kumta, ki ïoh ïa kaei kaba ki donkam, ki ïoh ïa kata ka jinglong ba stad jong ki. Ngi pule shuh shuh gospel jong u Mathaios lynnong 25, 14 haduh 30. Mynta nga la pule ïa phi lynnong 25, 1 haduh 13. Kaba 14 haduh 30 ka kren ha ngi shaphang ka jingpyndonkam ïa ki sap ki phong ba ai U Blei. Ha kato gospel ba nga la ong mynta, lynnong 25, 14 haduh 30, gospel u Mathaios, ka hikai ïa ngi shaphang ar ngut ki briew ba pyndonkam hok ïa ki sap ba ai U Blei. Uba ïoh 5 talent u trei shitom ba u ïoh sa 5 talent. Ba ïoh ar u trei shitom u la ïoh sa ar. Ba ïoh tang 1 talent u jaituh, buhrieh ïa ka haduh um ïoh ei ei, shah tim pynban uto u trai ba ai kylliang ïa u, ong balei me dei ban ai ïa nga ba sut ba trai, balei me long ba jaituh. Te namar kata ki briew kiba stad ki dei ki briew kiba pyndonkam hok ïa ki sap ki phong ba ai U Blei. Baroh kiei kiei ba ngi don ki dei jingai U Blei. Dei ba ngi trei shitom halor jong ki, ngi nang pynïar pynheh ïa ki, bad lehse ngi ong ba kito ki jingdon jong ngi ki long kiei kiei kiba U Blei u ai ïa ngi. Ban pyndonkam ïa ki, ngi long kiba stad. Ngi pule ka shithi jong u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth. Ka shithi ba nyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth, lynnong kaba 31. Ka ong kumne, ki briew kiba sawrit ki dei ki briew kiba stad. Namar ka jingsawrit jong ki, namar ka jingbym don ka jong ki, ki trei shitom, ki wad, ki pan jingmut, pan jingïarap na U Blei, bad U Blei u ïarap ïa ki, bad kita ki dei ki briew kiba stad. Ki briew kiba stad ki dei ki briew kiba donkam ïa U Blei, kiba wad ïa U Blei, kiba pan jingkyrkhu na U Blei. Ngi kynmaw ha kitab Jingstad, lynnong ba 7, 7. Kumno u Solomon u pan jingstad, u pan jingshemphang na U Blei, kumno ban synshar ïa ki briew jong u. Ym dei tang kata, ha lynnong ba 7, 15, nangta 9, 4, ka ïathuh ïa ngi ba ka jingdonkam ka jingïarap jong U Blei, bad ngi wad ïa kata lyngba ka jingleh bha, lyngba ka jingduwai. Te ki briew kiba stad ki dei ba ïaid ryngkat ryngkat bad U Blei. Ki don ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Bad ki pan jingkyrkhu na U Blei, bad U Blei u kyrkhu ka doh. Tang kiba pan jingkyrkhu na U Blei, ki dei kiba stad. Pan jingkyrkhu na U Blei. Ki tip hi, ki briew kiba stad, ki sngew ba da lade ym long. Donkam ka jingïarap jong no jong no, ki phai sha U Blei. Pule ka kitab jong u, ka kitab Sirak, ka kitab Phawar, ka lynnong ba 8. Aw, Jingstad, sorry, kitab Jingstad lynnong ba 8. Ka ïathuh ïa ngi ka jingdonkam, ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, bad long briew man briew ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Mano dei ki briew kiba stad? Ngi pule kitab, ha ngi pule kitab Kohelet, lynnong ba 3, 12. Lynnong ba 3, 12, ka ïathuh ïa ngi, ki briew kiba stad, ki dei ki briew kiba leh ïa kaba bha. Ki leh tang ïa kaba dei. Ki kren ïa kiei kiei bym long, leh tang ïa kaba bha. Kita ki dei ki briew kiba stad. Ki briew kiba stad ha ka jingim man la ka sngi jong ki. Ngi pule ka Salm, ka Salm kaba nyngkong, iwei ter ter ka ong, kiba wad ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem, ki dei ki briew kiba stad. Te ki briew ba wad ïa U Blei, ba ka khot ka jingïarap jong U Blei, ki dei ki briew kiba stad. Namar kata, ngi don ha kane ka pyrthei, ym dei tang, ym dei na ka jong ka bor la jong, ym dei na jingstad la jong, don uwei na shalyndet jong ngi. Te ban ïoh kata ka jingstad, donkam ka jingïarap jong u. Donkam jingïarap jong u. Ngi pule ha ka kitab Phawar, lynnong ba 6, 14. Ka ong, kiba ïeit ïa ka jingstad ki wad ïa ka. Baroh baroh ngi kwah ban long kiba stad. Ngi long kiba stad. Te ban ïoh ïa ka donkam ban wad ïa ka. Wad buit wad bor, tylli pyrthew da kiwei pat. Kumno ban ïoh ïa ka jingstad? Teng teng ngi trei shitom hi. Ngi leh hi, da ka jingleh jong ngi, ngi ïoh ïa ka, da ïa kata ka jingstad jong ngi. Ngi pule ha ka kitab Phawar, lynnong ba 6, 17. Ngi dei ban kwah dik dik ban long kiba stad. Ngi dei ban thrang hir hir ban long kiba stad. Uwei u riewkhraw ha ka balang jong ngi, u Leo the Great, u Pope Leo ba khraw, ong kumne: Ka jingstad ba khraw jong phi ki briew, ka jingstad jong ngi ki briew, lada ngi thrang, ngi sliang ïa kaei kaei ba long hok, ba long hok, kaba dei kaba hok. Ngi thrang ïa kaei kaei ba tei ka jingim jong ngi, kata ka dei ka jingstad jong u briew. U briew ba sliang, u briew ba thrang ïa kaei kaei kaba bha, kaba long hok, ka ai jingstad ïa u. Te namar kata une u Pope u ong, ngi dei ban thrang, ngi dei ban sliang. U la kren ïa kane halor kito ki khyndai tylli jingsuk, kynmaw Gospel jong u Mathaios, lynnong ba 5, 1 haduh 12. Jisu suk, kito ki jingsuk, ai kumba khyndai tylli. Te mano ban ïoh kito ki jingsuk? Tang lada ki sliang. Ngi ïoh kito ki jingsuk, ngi ïoh kata ka jingstad jong ngi, tang ngi sliang ïa ka jingstad, ïa kaba kumba batai une u Pope Leo the Great, u Pope Leo ba khraw, ka jingstad jong u briew, ba u thrang ïa kito kiei kiei baroh ha ka jingim jong u. Te namar kata ha ka jingim jong ngi, kaei kaba ngi dei ban kwah, ngi dei ban kwah ban long kiba stad. Long kiba stad katkum ka ktien U Blei nga la batai ïa phi mynta. Te mynta kito kiba stad, kiei pat dei kito ki briew kiba bieit? Kito ki san ngut ki theisotti kiba bieit. Nga mynta nga la kren shaphang ka jingstad halor ka nongrim jong kito ki san ngut ki theisotti kiba stad. Kaei pat ka jinghikai na kito ki san ngut kiba bieit? Kito ki san ngut kiba bieit ki dei ki briew kiba bym leh ïa kaei pat ki dei ban leh. Ïa sngewbha na kato ka gospel la khot ïa ki ban ap ban peit, ban khmih ïa ka jingwan jong uta u nongleit kurim, hynrei kim leh, ki ïohthiah pynban. Te kino kino ki briew ki bym leh ïa kaei ba dawa ïa ki ban leh, ngi long ki briew kiba bieit. Pat ym dei tang kata, haba ngi long kiba bieit, haba ngim leh ïa kaei kaei ba ngi dei ban leh, ngim pynkhreh ruh. Ngim pynkhreh ban leh ïa kata ka kam ba ngi dei ban pyndep. Te ba ngim long kiba pynkhreh, te ngi long kiba bieit, ngi long kiba bieit. Thik kum kito ki san ngut ki stad, san ngut ki theisotti ba bieit. Ki la dei ban pynkhreh kum phniang jong ki, kim shym la pynkhreh. Te la poi uta u nongleit kurim, pan pynban na kiwei. Te kiwei ki ong, ym dap ïa ngi, ngim ai. Te ki briew kiba bieit, haba kim pyndep ïa kaba ki dei ban pyndep, bad kim pyndep namar ba kim shym la pynkhreh. Kim shym la pynkhreh ïa kata ka jingpyndep jong ki. Te ba kumta ki dei kiba bieit. Mynta na ka jingbatai na kato shaphang kito kiba stad, ki bym don ïa U Blei. Im tang ha la marwei. Shaniah tang ha la ka bor la jong. Te ba shaniah ha la ka bor la jong, ngi la long ba bieit. Ngim poi sha kata ka jingjemphang jong ngi. Bad ki Kita kumba nga ïohsngew mynta na kato ka gospel, ka hikai ïa ngi ba kito ki briew ki long kiba bieit. Ki san ngut ki theisotti, ka hikai ïa ngi ruh kine ki briew ki bym trei shitom. Trei shitom, ban trei shitom ka long kaba eh. Peit kito ki san ngut ki theisotti, ki la ap, ki la thiah shiteng synñia, ki ap, ki kaba mut ki trei shitom. Ki ap kito, nongleit kurim ba wan, kito kiba bieit san ngut pat, ki bym trei shitom. Duh thiah, oh, thait, kim ap haduh ba miet. Te kaba kumta, te poi uto u nongleit kurim, ka la long pynban kiba bieit. Te ki theisotti, ki long, ki bym leh kaei kaba ki dei ban leh, ki bym pynkhreh ban leh kaei kaba dei ban leh, bad ki bym don ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Kin ym kyrpad, kin ym duwai ïa U Blei ba un kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim man la ka sngi jong ki. Ki theisotti kiba bieit, ki dei ki theisotti kiba ïohi jngai. Kim ïohi kaei ka jing kaba ngi leh mynta, kaei ka ñiad long kan long lashai. Kiba stad ki leh bha mynta, ki ïarah ki jingkyrkhu ïa ki hadien bad. Ngi pule ha kitab u Job, lynnong 28:18, u ong kumne: Ka jingstad ka long kaba kordor ban ïa ki mawlynnai. Ka jingstad ka dei kaba kordor tam ban ïa ka ksiar kane kata ba ngi don. Te namar kata kiba bieit kin ym ñiewkor ïa ka jingkordor ka jingstad. Kin ym kwah dik dik ïa ka kumba ong mynne. Kin ym ïeit ïa ka jingstad, kin ym mad buit, kin ym mad lad ban ïoh jingstad. Shu sah ha kato jinglong ba ki long. Kin ong pynban ïa kita, oh ngi ba bieit, oh ngi ba pli, sah kut ïa jinglong bieit, sah ba pli. Ba kumta kim don kata ka jingïoh ïa kata ka jingstad. Kiba bieit kim don thong. Kim don ka thong ka jingim jong ki. Shu im kumto. Re sah ha ka jinglong bieit jong ki, ba kin ym poi ei ei ruh em sha ka thong kaba la khot ïa ki ban long kiba stad. Te kaei kaba nga kwah ban ong, la khot ïa ngi ban long kiba stad. La khot ïa ngi ban long kiba stad. La thaw ïa ngi ban long kiba stad. Ki lad ba ai U Blei ïa ngi ba bun jait. Hynrei haba ngim treh pyndonkam ïa kito ki lad ki phong, ngim kynmaw ka jingkhot U Blei, ngim kynmaw ka jingthaw U Blei ban long kiba stad, ka la long pynban kiba bieit. Bieit. Ngi kyntait ïa ka jingstad. Ngim treh ban trei shitom mynta jong ka, ka la long ba bieit. Ngi ïohi ha kane ka pyrthei ba ngi shong mynta, ngi shibun briew ba stad. Namar ki long kiba stad, ki nang stad shuh shuh, ki nang wad buit, ki nang wad bor, ki nang wad lad da ki para briew, ki nang wad lad da ki kumba ong mynne, jingduwai jong ki, ki nang pyndonkam pura ïa ki jingmut jingpyrkhat, ki talent ba ai U Blei, ki nang stad, nang stad. Ba ki roi ki phuh ki phieng ha ka liang ka doh, ha ki kam ba kynja doh, bad ki roi ruh wat ha ka liang ba kynja mynsiem. Ki roi, ki mynsiem jong ki ka phuh ka phieng, namar ki long ki briew kiba stad. Te namar kata la khot ïa ngi ban long kiba stad. La khot ïa ngi ban long kiba roi. Ban roi, kumba la batai mynta, pyndonkam ïa kiei kiba ai U Blei ïa ngi. Peit U Blei u ai ïa ngi ki talent, nga ong mynne, U Blei u ai ïa ngi ki jabieng kaba bha, U Blei u ai ïa ngi ki kti kaba bha, U Blei u ai ki kjat ba bha, pyndonkam ïa ki, ngi khlem pep ngi ïoh jingstad ryngkat ryngkat ka jingkyrkhu U Blei na jrong. Te ngi ïohi mynne ba ki briew kiba stad ki dei ki briew ba don ïa U Blei. Te namar kata la ngi, ngim don ïa U Blei. Ngi kylla long ki nongbieit, ngi phai sha U Blei. U Blei uba long tynrai jong kiei kiei baroh, u sa pynlong ïa ngi kiba stad. U sa pynlong ïa ngi kiba stad. Te namar kata ko para, ko para ba ïeit, ko paralok ba ïeit, ko hynmen ko para, ngi puson mynta ka step shaphang ka jingstad bad ka jingbieit. Na kito ki 10 ngut ki theisotti. Kaei na kito ngin jied? Ngin jied na ki san ngut kiba stad ne ngin jied na kito kiba bieit? Lada ngim sumar bha, bun na ngi long na ki kum kito kiba bieit. Kiba shu hun im katba dap, katba lap, im kum kumba long. Khlem trei shitom, khlem wad lad, khlem wad buit, khlem don ka jingangnud jingthrang. Peit kito kiba stad ki la angnud dik dik, nga ba la ong ïa phi mynne. Angnud ha kato ka jingpule la ong, ngi kiba, lada ngi long kiba bieit, kito kiba bieit ki shu hun kumto, bad ngin ym kiew. Ngi kwah ban long ki briew kiba stad. Ngi kwah ba ka imlang sahlang ka long kaba stad. Ngi kwah ba ka ri jong ngi long kaba stad. Haba stad, ka stad, ka jingstad ka dei ka dak ka shin U Blei. U Blei uba long tynrai ka jingstad, haba ngi stad ngi don ïa U Blei ka jingim jong ngi. Bad haba ngi don ïa U Blei ka jingim jong ngi, ngi stad na dong sha dong. Te para bangeit, paralok ba ïeit, te namar kata ha kane ka step nga kwah ban ong, ba pynkut kut ba ong kumne. Kynmaw la khot ïa ngi ban long kiba stad. Te namar ba la khot ïa ngi ban long kiba stad, to ngin wad lad, to ngin trei shitom ban long kiba stad. Ba ar, la thaw ïa ngi ban long kiba stad, ym dei ban long kiba bieit. Blei u la ai ka met ka phad kaba biang ban pyntreikam, ban pyndonkam. La khot, la thaw ïa ngi namar kata, ban long kiba stad. Nangta, ba pynkut, Blei u ai ki lad kiba bun. Ki la i nuksan ki briew kumno ki long kiba stad. Kine kiba leit skul, ki nang start shuh shuh, ki nang pule, ki nang wad buit, ki nang leit sha kawei, na kawei klas sha kawei klas. Hadien kata ka long kaba stad. Ngi pat, ngi fail ha kawei ka bynta, ngi fail ha kawei ka klas, ngi sahkut, sangeh noh, haba kumta ngi long kiba bieit, ba ngin ym don jingkiew. Ki lad kiba ai U Blei ngi, nangta U Blei u kyrkhu ïa ngi. Ka jingkyrkhu jong U Blei, pleng pleng ngi ka jingkyrkhu U Blei ïa ngi, ban leh aïu, kyrkhu ïa ngi ban long kiba stad. Haba ngi stad, ngi biang na dong sha dong. Haba ngi stad, ngi shemphang. Kumba ong u Job mynne mo, ha ka lynnong ba 28, 28 u ong, ka jingtieng burom U Blei ka dei ka jingstad, ba phi ïehnoh ïa kiei kiei ki bym long, ka dei ka jingstad. Te u briew ba stad u ïehnoh ruh ïa ki kam bym long jong u. Namar ki kam bym long jong u ka leh aïu, ka khanglad ïa u ban long ba stad. Ki pop ba ngi leh, ki jingmlien ba sniew ba ngi leh, ba ngi don, ki khanglad ïa ngi ban long ba stad. Te namar kata, ka jingpuson shaphang kane ka jingstad, to ngin pynduh pyndam ruh ïa kiei kiei jingmlien jong ngi ba khanglad ïa ngi ban long kiba stad. Shibun bah ki briew, ong phareng very talented. Tangba ki shu jah kita ki talented jong ki, jingstad jong ki. Shu jah rngai, namar kim trei shitom, namar kim pyrshang, namar kim bud nuksan ïa kiwei pat, namar kim ïohi ki jingleh kiwei, namar kim phai sha U Blei ban ong Blei, me la ai nga da kine ki thong, ba nga ngan long ba stad. Bad haba ngi stad, ngi ai jingmyntoi. Ym tang ïa lade, ai jingmyntoi kiwei pat, ka imlang sahlang. Te namar kata nga ba pynkut ha kane ka step, ne jingïapuson jinghikai niam jong nga. Ka long kaei kaba donkam shisha. Ngin ïa pyrkhat shaphang kane. Ngi long kiba stad. Wat kheiñ poh phi long kiba bieit, ngi long kiba stad. Ba ngim long kiba stad namar nga ong mynne ngim donkam ïa kiei kiei ba u la ai U Blei, ngim angnud ïa ka, ngam thrang ïa ka, ngam kwah ïa ka, nga shu hun ban long. O nga ba bieit shynter tait, em. U Blei u thaw ïa ngi ban sahkut, U Blei u thaw ïa ngi ban kiew kyrdan, ban kiew kyrdan, ban kiew kyrdan. Ha kine ki sngi nga la ai kato ka jingkren sha na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth, lynnong, shithi ba nyngkong jong u, lynnong kaba 4, 1 haduh 5. U Paulus u sneng ïa ki nong Korinth u ong, ba phin ym long ki khun jong U Blei, phi hap trei shitom, bad hap im ïa ka jingkhot ba ai U Blei ïa phi. Da phi la im bha ïa ka jingkhot U Blei u ai ïa phi, u sa kyntiew kyrdan ïa phi, u buh ïa phi ban long ki nongtrei jong u ha ka kynhun. Ha ka kynhun. Ban long u Khrist, u Paulus u ong, ngi long ki nongtrei jong u Khrist. Kaba mut, ki la long lypa kiba bha, ka jingkhot, ki la im lypa ka jingkhot ba U Blei u khot ïa ngi, te U Blei u kyntiew ïa ngi sha ka jinglong nongtrei jong u. Bad ngi long nongtrei ba kumno? Paulus u ong nongtrei ba lah ban shaniah. Te kaba mut ngi ai jingmyntoi ïa lade, ai jingmyntoi ïa ka kynhun ba ngi don. Te kata ka dei ka dak, ka dei ka pharshi, ba ka dei ka pharshi jong ka jingstad jong ngi. Ngi la ïoh jingstad, nga wad jingstad, nga shem ïa ka jingstad, ngan ai jingmyntoi ïa lade, ai jingmyntoi ïa kiwei. Te namar kata nga kyntu ïa phi ki kmie ki kpa, ban ai, hikai ki khun ban ñiew bor ïa ka jingstad. Ka jingleit skul jong ki ka dei ban long ka jingïalad ban ïalam ïa ki ban long kiba stad. Ngi ki kmie ki kpa lehse ngim ïoh lad kumba ïoh ma ki, ngi la pynstad ma ngi, ngi la wad plie lad ïa ki, ki dei ban long kham stad bad ngi, bad kata ka jingstad jong ki ka dei ban ai jingmyntoi ïa ki, ki ïing ki sem jong ngi, bad ïa ki imlang sahlang jong ngi. Te namar kata ngi hap hikai. Ngim dei ban sahdien, ngim dei ban sah ha ka jingbieit, ngi ba bieit. Kumba kito ki san ngut jaituh, kim treh ban trei, kim treh ban angnud, kim khot ïa U Blei, kim pan jingïarap. Ym dei ban long kumta. La khot ïa ngi ban long kiba stad, namar kata ngi dei ban wad lad na U Blei, wad lad na ki briew, trei shitom, U Blei u pynlong ïa ngi kiba stad. Te namar kata nga khot ïa phi ko hynmen ko para, to ngin long kiba stad. To ngin mih na kata jinglong bieit jong ngi. Ngin mih na kata kaba long kiba stad. Ryngkat jingtrei shitom jong phi jong nga, ryngkat jingtrei shitom bad ka kynhun imlang sahlang, bad ka jingkyrkhu U Blei ngin long kiba stad. Kynmaw, la khot, la thaw ïa ngi ban long kiba stad, ym kiba bieit. Ka jingstad ka pynkhraw ïa ngi. Ka jingbieit ka pynpoh ïa ngi. Ka jingbieit ka pynhiar dor ïa ngi. Ka jingstad ka pynkiew dor ïa ngi ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Te namar kata ngi duwai Blei ha kane ka step ba baroh baroh na ngi ngin ïoh kor ïa ka jingkordor ka jingstad ha ka jingim jong ngi. Naduh dang rit haduh da tymmen ruh ka jingstad ka ïai bteng ha ka jingim jong ngi. To ngin ïeit ïa ka, to ngin burom ïa ka, U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Te ha kane ka por to ngin duwai ba U Blei u kyrkhu ïa ngi. Blei Trai Kynrad, khublei shibun ba ai ïa ngi kawei ka jingpuson mynta ka step shaphang ka jingstad. Me dei u tynrai jingstad. Me dei U Blei. Haba ngi stad, ngi ïoh ïa me U Blei. Kiba stad ki dei ki briew ba ïoh ïa, ba don ïa U Blei. Te ïarap ïa ngi Blei, men kyrkhu ïa ngi, men don bad ngi ha ka jingwad jingstad jong ngi. Kyrkhu lem ka jingwad jingstad jong ngi, kyrkhu lem ïa ngi. Beh na ngi Blei Trai Kynrad ïa ka mynsiem bieit, ka mynsiem bym trei shitom, ka mynsiem bym wad jingstad shuh shuh, ka mynsiem shu sah hajuh, em, ba stad ki kiew. Namar kata ai ïa ngi barabor ïa ka mynsiem wad barabor, ka mynsiem kiew barabor ha ka jingstad. Da ka jingkyrkhu jong me. Sa Blei Trai Kynrad, kyrkhu ïa baroh ba sngap ïa kane ka jinghikai kane ka step shaphang ka jingkordor ka jingstad bad ka jingpynduh ïa ka jingbieit ka jingim man la ka sngi jong ngi. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kaba nyngkong, bad mynta, barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar halor jong phi. U Blei shibun, U Blei u kyrkhu ïa phi bad to ngin long barabor kiba stad.